ya utrai. Ko himen ko para bait ha utrai Jesus Christ. Ngilapoi ya kasngi kabakat pra jangga jimpen kare jongi naga benda kasngi borom Pentecost. But ngila start minda, but ngis no start ya ka jingtip ya ka tinu bele hakine ki kat henyus ngi jangga jimpen kare jongi. But ngangis kem ya pi ki kon kina shinrang bat kinde bat kina samla shinrang bat kinde bat pi ki longkumi longkupa pinang duai lindat dakine ki kendin minda kane kade ke jingang no jonga habanga hikaya pi man kasngi ladapim patnang minda nga kerpadia pi sanang leipai biang syakita ki kendin sanang duai lindat dakine ki kendin barok kenapa enda ladap saupos ngi pen sanang banduai da saupo tele ki dekot kabap pensele banduai nagabenda umen siam bakui pada haba piduai dakene kindin bal pensele rui ki himmen ke para jompi kane kade ke jingduai jonga nagabenda jompi ko himmen ko para kat bangidang pen krai nagabenda kasngi borom Pentecost ngakwa bapin nang kenduru ya kiweiru lada don ki himmen ke para jompi ne kimi ki pa jompi ki bampat stang banduai kro ya kiru lese pimpat pa ya kiwei banang stang ya kene ke jingduai sanang penitu ya kiweiru ichapang kane ke jingi kai knamba bon ki kon jangi kin salam ke badap daga bor janga men siam bakui ko himmen ko para ha kene kasngi kabakat pra ngakwa banyalam ya pisha ke gospel jango Matius kabakadar laipo ar snabha simkulam bat kot sada jompi nandato Matius kadar laipo ar snabha jaru bakren persya ya ukunu beriu unyo jima Henry jaru bakren persya ya umen suyam bakuin unomyo jima menta ne lawei ko himmen ko para kane ka kendin kalong ka ba penkendit ya babon ngod ha kane ka juk ka ba menda bon ke brio ki snow seer haba ki snow ya kane ka kendin kadaw kalong kadon ka jingi kai ka ba bun na pren jungki kimpars ngawutu hanne on lada bi kran persha ya jisu kamlele Henry lada bikren persya ya umensiam bakoi kadon ka jingma but kane ka jingma kanum light what hadin ka jingyab jongi hagalawai jongi ru kanum laishu kabamut hadu katno kabakkar dor umensiam bakoi ha ka jingim jongi hadu katno ngi don kam ban burom ya umensiam bakoi ha ka jingim jongi hadu katno ngi don kam ban id ya umensiam bakoi ha ka jingim jongi bale Ujisu ulasa laipo laisnem haka porte. Bada anda ula dap laipo snem lasha ya bad latep yewu nanda ula mit pad ula kiyusha bani. Shua baun kiyusha bani ula kulari ki apostol. Kajingai kabakarpang unong pentengen un sedon barabor badni. Bad kamamud umensiam bakuin ulong ublay person ubalay uban wandra hangi ya baro ka jinga e chong ka jingia but ka jimmi pa chong Jesus Christ umensiam bakuit ubanang wandra ya ka jimma ubanang wandra ya ka jingi sene ka jong ublay upa umensiam bakuit utrekam halor chongi dena kata daw habang iyopdiang ya ka baptisma ni iyopdiang ro ya umensiam bakuit la shom shap yangi ta umen siam bakoi minin gasngi ngila puson ya kane kabamut lada mano bakaran persya ya umen siam bakoi pilang shetkarla ya ka jinglong kristan jompi pilang shetkarla ya ka jimpen sle pila yopedia lada piem persya ya umen siam bakoi bala pelang ya pi kristan te na kano kadur pila ban yo jimma nagata daw kabalang ka hikay don kumba Henry tilli ki pop ki bangila banle persya umen siam bakui la sebo na pren jombe pimpat tip ya kane to ngabha kadbangan ang hikay kane kalong ka ban snowtu lada pila ban ngabha nga kermen bait umen siam bakui di un sa pensya ya pi unam pen snowtu ya pi kabaning kong ya kane
Kabaning kong nakane ka pop kaba ngilaban le persya ya umensiam bakuit kalong kane kibriu kisnau kurlad ha ka jingim chungi kaba kingop ha kano ka pop haba kingop ha kano ka pop pa shirke shi sundon kawan shaki ya ka jingsno ngam don jingker menshu ngam don jing penimshu namar ngalong nong pop bapli tekai kepadang jia kidang penrem lupa iyalade kidang pintu lad ia ka jinga jongo bele ban main hiar halo jengki kabang ngipediang lempa ka baptisma lempa umen siam bakoi te ki bishar lupa ki bishar ya uble ki bishar ya ka jingisne jongo bele ngi ngeskem ban ngila leyo hikairu ba uble ulong ba dam ta ka jingisne ba ka hok ublay ut pentrei kam ha ka jingim chungi da ka bor jang ka jingisne da ka bor jang ka hok teminda habangi ngop kano ka pop ni bishar lupa banno ngandon jingker menshu ki bishar ia ka jingisne ka jongo bele habangi bishar ia ka jingisne ka jongo bele kumnong yop dia ka jingisne dalamba umen siam bakuit tengi kanglad ia ka jingtre jongo men siam bakuit hapo jongi kalong ka pop persya ia umen siam bakuit nangda baar kalong don ki beriu ki baperkat lada ni im kano kadur nginiyo jing pening ki beriu ki stang ban perkat ngilaban penim yalade da kano ka jingim kabai kisno penchana yalade kisno kuid yalade kumna kisno kuid don bon ki beriu kiyo ngam don kam ban late mas ngam don late kam late ban prapop te namar ki kam isine bangale ngalong ubari kuid ubajanai te ki thau hi yala ka jong ka jingsta bat ki im da kane ka jingsta bakila tau ngila ban yoi bon ki beriu bat khapo ki inga sem jongiru palenga don kam ban late prapop palenga don kam ban late mas te ngam jule pop eye ngam jules ne yano ngalabyang lup ya ka jingim chunga lese kinong ru te ngalong kam kui banya ki briu ki balai jingya seng ki balai mas ki balai sakramen bat ki ong kumno te pe ngalong spoon men siam ngayarap ya ki baduk ngayarap ya bon ki bri bajinja pe ngalong bapawnam hakim lang sala da ka balai ya ki kamisene nanda kitau no yala ka jongka idea ha ka jingim jongki kaneru kalong kaba persya ya ka jingtre jong mensiam bakui kum kini ki beriu ki kangla ya ka jinga jongo black and tray kam pinban ki tre da ka jabing lajo mensiam don lashu ha ka jingim jong kum kini ki beriu kaneru kalong ka pop persya ya mensiam bakui kis no start ya la de ban bishar ya ke baro ka bakile kalong ka bahok ngakarmen bait pila sotu ya kaneka pop baar persya ya umen siam bakui nandangan yalam yapi sha ka pop kaba lai kalong kibriu kibayang persya ya ka bor jingikai jangga bala ka jingikai syapanga jingshisha kawan syangi na kabala ladang yang persyaya ka jingikai jangga balang kabawan da ka jim persa jang mensiam bakui namar nadu kapor apostol nilayoy ka jingikai babaro ka jingikai kamdame na ka bor jingikai jangga balang kawan da ka jim persa jang mensiam bakui ladang mano ba bayang persyaya ka ne kikai bakala ya ka ne ka jingikai jangga balang ki yang persya ya mensiam bakuit pinban tekane ka longru ya ka pop persya ya mensiam bakuit persya ya ka jim persad jong mensiam bakuit jim pensle jong mensiam bakuit ha ka balang namar ka balang ka de ka met bamayan jong kris bad de mensiam bakuit do trekam ha ka balang ban hikai ban persad ya upa bakuit ban hikai na ka bor hikai jongu na ka ket hikai jongu henry ladangi yang persya kalong ka pop persya ya mensiam
bakui ngakaromen bay pelas ngautu ya kaneka bindaro ha ka jingim jompi ngide ben kusia omde ben kran persya ya kabala omde ben beshar persya ya ka jingi kai jong kabala nangda kabalai kalong ya ka jing snow jongi persya ha ka jingim jongi kalong ngistang ban snow persya ya ki beriu balong bala pensele lese don ki marjan marpa jongi ki pentre kam ya umen siam bakoit ki ladap da ka jinga e hendra ngi pat ngi bishni yaki habang ngi bishni ngin stamban le komno ngin krentat burom yaki namar ngate ngam don ka jinga e hendra ngayu ki ve ki tre kam ki im da ka jing tre kam jong umen siam bakoit te kistang ban kren ben yaki ki krentat burom yaki kistang ban bishni yaki te kaneru kalong persya ia umen siam bakui namar lada umen siam bakui ula ujid yano banlong ginong lam kubor jongu tengi de ben burom baniro ngi persya ban pertubu dia kenuksa jingim jongki da ka batrang ya umen siam bakui henreng iala depat ngim trai shitom henre ya ki bela trai shitom bat ki bela kongo ya ke jingi kai janga bala bat ke la duangai bat ke la idia umen siam bakui te ki la yo jim penslai janga men siam bakui rase ki la yo ka sap ka pong janga men siam bakui ngi artatin ya ka sap ka pong bat trai kam haki ngi bishni ya ki namar ba kistang ban ra ya ka kubor ba bhasha ki we lese ki le bha ka jingim jongki kaneru kalong ka jing bo persya ya umen siam bakui te kane kalong ru ka pop persya ya umen siam bakui kumbangius ngo na kane ka gospel jangu Matius kadar laipo a nanda ngidonro ya kiwei pa ki pop kibriu kibam treban kala kabamut de kidon bon kibriu ki kila mudlo ha ka jingim chongki ki ong komno ki ong em nga tip na dong shadong nga ngam don pop eye ki ong ngam don pop eye nga don kamayu ban play ki pop nga don kamayu ban imba nama ngalong ubru babha te ki kelalong ki beriu ki ba mudlo kim treshu ban wanra ya ka jingshai jong men siam bakoi halo jongki kim treshu ban persyang ban snap ya ka jingi kai jong no lada ki kai ki ru kim treshu but ki pingsan ya lade kabamot uno uberiu ukangala ya ka jimpan shai jong men siam bakoi wan hapo jongki bakindup yoi ya ki pop ki sang jongki kum kini ki beriu kilong ki bayang persya ya ka jimpenim kilong ki beriu ki bayang persya ya ka jimpenim kabawan na utrai ha ka jingim nama ka jimpenim kawan syangi lempa ka jimpersad jong umensiam bakui teki bishar na dong shadong pinban kelam pedian ya ka jingshai na kata kata uji surulaang ki habawan ka jingshai ki jid pinban ya ka jingdum don bon ki beriu ki bakum kine ha ka jingim jongki kim treshu ban kela kabamut nangda ya ka pop bahindriu kalong ya ka jimbam tre ban kela kabamut wat hat mir ka jingiam kisautu ki don ki pop hendra kini ki beriu ki mutlab haddu kata kim pediang shu ya ka jinga e jongka jingkala kabamut but manoba ayengi ya ka jinga e jongka jingkala kabamut bade ka jimparsa jong men siam bakoit bade ka bor jong men siam bakoit ban lada piken ma ngala hikaya pi ha ka bastang jong gene ke session ba ude men siam bakoit o penken mau yengi shapanga pop shapanga jimbishar but Henry lada uno uberiu treshu man kela kabamut na ki pop jongki wan hatmir ka jingia kane kalong persya ya umen siam bakuit kane kalong ka pop persya ya umen siam bakuit kum gini ki beri kin boy shay kin boy be shay dujok namar kim pediang ya ka jingai namar bale ko himmen ko para ngide ben singotu bade lemba umen siam bakui ya ka jinga e jong ka jimpenim kawan sya ka parte
badai umensiam bakuit utrekam hakabalang, badai umensiam bakuit utrekam hakajingikai janggabalang, badai umensiam bakuit utrekam haman laki sakramen, badai umensiam bakuit utrekam hage syakri jangubele ni konggelindo bad ki bishop bad ki bahalor jangi barro ki baldon ka bor ka bawan lembaga jimpen selai jang umensiam bakuit habang yang percaya kini ke jingikai ka bawan laki lindo naki nongtre jangubele ni yang persya ia umensiam bakui. Nak kata kadau ni de ben kusiar ba ha ka jingim jongi banum laptop. Ladangi laptop persya ia umensiam bakui kaktinu belai kaong. Mano ba ong ye kene bade ujisu ong. Lada pikran persya ya ujisu kam lele kendre kam shirke shushu lada ni kran persya ya umensiam namar ujisu wan pau ya kadaka shin jong hangi baro lemba umensiam bakui. Badai umensiam bakuit utrekam borba haka balang menda tengi haban kongu ngide ben I nakata kadau ngala penyai dia kane ka session baro saupos ngi ban penkra yapi ban pensoto yapi hadu katno bakar doro umensiam bakuit haka jingim jongi te bon ke breaking part sautu Mintang ini ben skautu ko himen ko para yeki pop bon sin ngile persya ya umensiam bakuit la sa ka jimbam tip jongi ngile persya ya umensiam bakuit minta kala dei ko por ko himen ko para ban paino sngosi yeki pop ka bapelele pan map na uble pan map na ujisu pan map na umensiam bakuit kenapa pindu pelai dia ka bor baat ban penslai yepi haka jingim jombi haka ingasem jombi to pen kreya la dei Lese minta pimlaban lay pla yakini pop lese pilang snow to yakini baro nanta nang pen kare knamba umensiam bakuit un pensula yapi lese hagane ka session gala shimpor kindia namar kane kalonga benta kabakong san bun ke bri ki kli kai ka pop percaya umensiam baro ki bri ki tip don ka pop percaya umensiam bakuit hendrengim pat snow tu kai ka pop minta ngala kedau yapi hendru teleki pop kabangi shaitle percaya umensiam bakuit kum kini ki pop om don jima lada ngim kelah kabamut kloi wadnum mutlam wadnum beshar bam hak wadnum beshar ya lade wadnum pinman hak ya lade ru lamba ngawrit konvensiam kenamba utrai ulaban trekam utrai ulaban pensle yagi baro ko himmen ko para hakene kasngi tan tanang puson sapule bonsin yakane sapuson bonsin nanda puson ru hatonga don kano kabenda jongene ka pop haka jingim ka chonga ne chongki veru yarap lam yaki veru ngakarmen bait bidang yarap yaki veru dakaba share yakane ka jingi ka yaki veru ka jingang no jonga kalong kane kadeben po ya baru ki kon kasi omdai na kabenda ka burom chonga henry ngaye hangne ben yarap yapi Kenapa ngibara ngilong ke bala pensle ngibara ngilong ke ba kui tengin dem nginum de ban shuyi malu malaha ka jingim ko trai ka ko himen ko para idon kamban impura imjanai kane ka de jingang lo janga ngibara ngide ban poisha bane de na kata kadao umensi mala prasad yang ngaru ban hikaya pikung ne baros sopos ngi Kenapa pibaro pilomba komenda takabor mensiam bakuit pimdeshu kibri ba menswa henry pilong kibri kibatimai pilong kibri kibatimai takabor mensiam bakuit ublain kerku ye pibaro un pensla ye pibaro kotrai jisu ngi kot kar padiame ba menam pensla sheshu yengi dau mensiam bakuit ya baro ke rikasi hills ai baro ki kon ki bala pediang ya ka baptisma kinang yomad ya ka jimpen sle ka jomme don ki por ngilale pop percaya mensiam bakuit haka jimbam tip jongi haka jimbi jongi map yengi ko jisu pensle yakini ki kon knamba kin duplong ki bagusia ban kongu ya ka sur jong mensiam bakuit man ka por haka jingim ka jongi bakin long ki bakuit ke barikuit haka jingim jongi ublei badon bor baron kar ku yepi uppa badukon bado mensiam bakuit amen